Namar bakal pelaj bat hapsong dum kumne ngine phai ka to kat ne la da don ki wa kan mau ne ki bum kan mau sha ki jingya thu khana puruskam jong ki long shua ki balong ki bai ik ki pa ik ki jongi bat ka khana ka ban kong ka wa na kwa ban pen kan mau lang ya barok ki basngap e ka ne ka channel kadai siapang ada dak kani ka khana siapang ada dak ka don ka long ka bajrong bha harai ngan sim khendiat bat kani kadai ka ban tabat nang kong ka bangan sedang nang kong ngan sedang u une u ada dak snap ya ka jing tu khana ha ki por man dai ladon kawai ka breu ka batuk bah kwadon la ka yin ka sem ukpa ulai bela man ka sngi bat ha kawai ka por kala pun khun bat ndala da penai kala lech sayo nak ta ban thet ki jan sop ban thet ki jan it nam ta jong khunlung daya ka posting sni ya bakal wan phai na kal tiga bacngai ba hadu ban da posya snong da posting lenti namar bakal da benai kala su khun badai hangta ba namar bakayat marwai ka khayo khun bat haba kala khayo khun kansan kalay sngo ya ka jingkerhu jong uwe ukla ubahe ba bor wan mi hakmat jongka dagas jing shifting kala petkrat bakal ino yo khunlung kata ka jaka da ka baka telup katap da ka dabor ka baka wan thit na yo ukla haba ulo sneo ka jingyam yo ta khunlung hapo jong kata ka dabor ukli kenya kata ka dabor bat ulap da khunlung ba babreu lempoi de ka te ka por to khla warong no bak ya to khun lung sha khau ba sha ki krem ki kro ki bo jusa bat ki para khlag ba bun krai kata ka krem na ulasa la ra to khun lung sha kata ka krem ulo ai bun da kata ka kmikla bat utau khunlung kat ba na slem unang mi kisnyu hakamba jung u namar ba ukhlahi nang ban sobjan umi snyu bat kat ba nang he unang mi kisnyu bar sirniang nadu kijat hadu kamet kapat hadu kini khamut ki khamat ki paus tang ki khamat kasentur bat ki thul khamut bat ulong thik hakadur ni ukhla te ka jingya kren ka jong ukhla bar uta khunlung ru uya so thu thik bat man kasngi ujui kai ya u kumno ban kem ya kimrat kumno ban sit di kimau ya krem ya kro kumno ban kiu ya kiriat kiram kumno ban prong ya khalau ba betap kumno ban be ya kimrat nang taban bamdo bat uta khunlung ru ka jong khna jong ulasan na kata karkom bat ula ula klan bat ula yo ya ta kaput kasap kumno ban kem me kimrat bat bam do bat ubam do imi kum ukhla kat ba unasan ski na ulas na samla so thu yala de ba pleng nga ngam de satia ukhla nga de ubreu kumta ha kawi kasui anda ulas thu ba udai ubreu
upet no na khmat ju to khla but ula lewat ya wei ubreu uban penken mau ya ka jinglong jiman ka jong u te uta ubreu bla temen ba u ya thu kumne u ong ba ha ka we ka por kala don ka we ka long kami ka ba kha ya uta ukhona steng tia por ba ka wan yo anda kumta lawan mi ukhla ba ka phet yap kelawan shaubreu na snong ban lek ta ka jaka baraba kila lek kilap stang kidin kla bat kelawan phet no tem ta ka kemi ka jong u bat upa kila yap omdon shu mano kikun rukim don shu te ni wadadak ulong te lada kumta mot pihap ban sumar ban sya yang abang atsyong lembat pi bangan bam ngan di kum ubreu bangan long kum parabreu anda uta utemen ula syai ubusa ulok nyawi ukum ukun te ni uradak suki snyu ju kinang hap bat ula bam la di hi kum ubreu te hadin kata nda ula samla bha uni wadadak ula suthu ba kapor kala dei u ba un haplek tuat no ekilok kijor keleng bun yok ban yak sorwari ya kane perthai ba un tip ya ka jinglong jingman jo ki jaka jo ki preu ki shong ki sa kumno ki im kumno ki trek kumno ki kta bat nang tahi los dang ban panjing bet na utau utemen ba ulaong ba ngahaban mi no na kene ka ying kubla sibon ya king sumar ni sukher jopi ba phila sha yang abang sa bat phi katne por te parlok ken sep teng biang ya kene khana ka ju adadak hakawai pat kubla sibon